Iang sngewbha ia pi Mawroh ki para bangeit bangeit jangka Balang Presbyterian Mawroh kumjuru ia pi ki para bangeit bangeit na kiwei pat ki kenhuan Balang ki paralok ki baju yashim mental lembat ngi haga ni ka Jingiaseng lengba ka YouTube channel ka U Blei ia pi Mawroh iwei pi iwei haga kerteng ka batiang tam ka jong trai bat Nongkren I uba iet jangiu Jesus Christ. Hakini ka senam namar ka ni ka jingpang klam COVID-19 kabla kta ya kari ka jongi bat hakeleng ka perthai ngilai dei ban do no ya kalat ya ka ban shakri U Blei haki ying mani ki jongi rengi aingo U Blei ula ai hangi ya ga lat ya ka bangin shakri u leng baki kor ki bor ya ka bangin la kumni ya ka bangin ya snok lang haki mensim ke jongi ban shakri U Blei namar kata nga khot nga yawer ya pi Mawroh iwei pi iwei tungin ya shakri lang U Blei daga do not bat ka mensim ka bakeman tungin ya duai haga kti ka jame bat ka jingalam bas bun ka jame ngi IT ya ga nega por juga jing shakri nadu ka bas dang hadu ka bawai ka jongka haga kerteng ka jong Jesus Christ ngi pan amen. Tungin yapteng ban shakri U Blei daga bangin ya shimentalang ban yarwai ka number jingrai ka bashispa hnriu pulai ka number jingrai ka bashispa hnriu pulai ngiwan ya seng da jing sngokemen ban yaro yo unong penem da jingit bat ka jing sukjai hakmi ngiyai yarwai. Iwan ya sing the jing sngokemen ban ya ro ya unong penim the jing in ban ka jing sung jai hakmi ngiyai yarwai to ya Obneng pertei ya laki jing ya ro do say ban kentus im U Christ U Trai jing ya ro jam in I ingo ya mi try U Blei pangila yo kak tin jong mi pamila sya haka ding na kapom jong i ban ba to ya ro jam Obneng pertei ya laki jing ya ro do say ban kentus im U Christ U Trai jing ya ro jam in I do he kai try do nang pen shai ban sngau tu ya ka bor jong mi i do no jong ngi sen charlun os im ka bam ju kun do ya ro jam obneng pertei ya laki jing ya ro do say ban kentus im U Christ U Trai jing ya ro jam in I do sabat ngi ala kasngi
dosaku Nongkren I jongi bangeit Yosha ritang yami dan ba im ha pertei to ya rojam upneng pertei ya laki jingiaro to say ban kentus im U U Trai Jingiaro jam in Shua banginia pendam U Blei hagi jing duai. Tunginia syashkor ya ke jing shisha jang ketien ka jang U Blei. Ka bangila ban syam kat kum ka jing roi sam ka bashispa ar punyo ka khot ka baningkong ka proverb ka lenong ka banriu ka khot ka bar pho bat kum juru na ka ju hi ka kitab proverb ka lenong ka bar pho ar ka khot ka banriu bat ki ketien ki jang Blei ki ong kum ni la dau trai te ya ka ying ki minat lena ei ki batte ya ka la dau trai sumar ya ka nong ba unong ap upet leno ai ko khon tu sumar ya ko hukum ukpa jome but what ino no ya ka an ka kemi jome tu ikai yau khana hagalenti bau de ban le ti unom kenria haba ulatemen tungin ya phai jo Blei haki jing duai tungin ni duai long ka jingo ya ka kerteng ka ba em ka jame ko kanrat namar ka ni ka por jong ka jing shakri ka bangila yo kum ki khon ki bala sius pa ki jame ni aingo ko try kanrat be ba melari pen em yangi wat lap deng ki ni ki por ki ba ki bangia syam ki ya ka bangia khando ki por ki ba khem ki bangem la ko try kanrat be ya ka ban wan ban kiyo ka ying ka ba kentang ka jame Henry aingo ko kanrat pi ba menang ai hangi ka lahat ya ka bangin yo shakri me lengba kini ki kor ki bor kat kum ka jing start ka ba melapen kop hala ki jong ki briew trangi kerpat namar kata kanrat pi to isnei to nang yai Khristan to nang yarap yangi lengba kini ki jing shakri ko try ki nang penrem ya ki jing long sim ki jing try ki nang pen klan ya ka bangin la ko kanrat pi ban yai kan mau ya me bat ban yai wat ya me bat bangin nang yai pen scam ya la ka jong jing em hakikti ke basbon ke jame ablengi kerpat ime tu warabi no nakabentala ka jong ka balang mela kyrkhu ko trai ne ki nong sharai lamber ki khot ki parabangait pe iwei mela kyrkhu ye ki long yeng long sem ke jong ki bat trai nga kerpat ya ka menang ya rap baki khon ke jame trai ke nang yo diang ye ke jis nei ke jing kyrkhu ki badap kerhai ke jame hakam met bat hakam mensim kumjo Ablei yarap lem na kabantala ka jong ka balang haka jing persyang ka jong ka try ban le ka babhatam haka ban lum ban lang ye ki khon ka jame haka ban sa ban peja leng ba ka ktien ka jame ai bagan long ka jing mentoy ka ba crowd ye ki men sim barok ko try krat pe ke ba yo ban ye shekre lang leng ba ka ni ke YouTube channel jong ka balang ngi duai ko try ka ba menang yarap ru kumjo leng ba ka ni ka por jong ka jing shekri Kenrat bi ngi don ya ka bentai ka ban sngap ya ka ktien ka jame to kren go try krat bi ya lagi jong ki khon ka jame ya ka ba me ablei me don ya ka ban kren hangi ai bangila ban pediang ru ida ka dot not bat ka man sim ka ba kemen ngi IT ko try krat bi ya ka ri ka jong go try hap deng ka ni ka por ka ba ka bangi mat kenrat bi to nang pen kup ma me ka jing start hakin nong ya lam jong ka ri ka jongi nang pen shat bor ya ki frontline warriors ki jongi kibat tray ka kam daga men sim ka ba IT lot ya ka bakila balong ka jing mentoy ka jing yarap nagabanta jongi bat ya ka rihi barak kawai IT ko try ka pi ya ka por baro ka badang sa ha ka jialam bas bun ka jame utray ba nang penim ba it ya jongi Jesus Christ ki pan amen benta ngilapoi sa gawai pat ka benta jong ka jing syakri bat kata kalong ya ka bangin sngap bat syashkor ya ka khubor na ka ktien ka jong U Blei
ki para bangeit beit ki para mensim ki bakodor ha ka baning kong ngamla klam da pen pau ki ya ka jing sngongo ka bakrau yo blei bangan yo sei sin pat ya ka nigalat ya ka ban yeng ha ka bakum ka nigapor ban pla ya ka kerteng ka jong trai ubala pen im yanga ngesgo burom na ka banta ka balang ki balakan mau ya ka ban khot bat ban ai bentalem yanga ha ka niga jing shakri lingba ka nigapor namar kata lingba ka niga jing shakri nga khot ngay wer ya pi sei sin pat ki para bangait beit baro ki para mensim ki bakodor tungin ai ki donot ke jongi ban ngap bat ban pediang ya ka ktien ka jong blei ka phang pedeng jong ka khubor ka bangadon ya ka ban sam lingba ka ni ka por ka long ki iing Khristan ki shlem saindur ya ka longbriew man briew ki iing Khristan ki shlem saindur ya ka longbriew man briew bat kan nongrim ka long na ka kitab Deuteronomy ka lanong ka ban reu ka khot ka saw hadu ka banyo bat kum juru na ka kitab Proverb ka lanong ka ban reu ka khot ka ba arpho hadu ka ba arpulai ngan puli ya ka tin ka jaw blei ka ong kum ni tos ngau a Israel try ubo blei jong you long way try demen it yo try ubo blei jong me da ka do not baro bat da ka mensim baro bat da ka bor baro bat tu ai bakini ki ktien ya ki bangala hukum ya me ha ka ni kasngi kin ya long ha ka do not jong me bat men ya hikai ya ki halaki khon di men kren chapang jongki haba me shong halaying bat haba me ya yakalenti bat haba me thiaru bat haba me khiru ko khon to sumar ya ka hukum ukpa jome bat wat ino no ya ka an ka keme jome to khom ya ki halagasngi halor la ka donot to te ya ki barok saudong la ka rendang haba me ya kan yalam ya me haba me tia kan up ya me bat haba me pej kan ya keren bat me namar kata ka hukum kalong ka syarak bat kata ka an kalong ka jingshai bat ki jingsneng ka jingikai kilong kalenti ka jingim kani kalong ka ktien ka jaw U Blei on kyrkhu ki para bangait beit baro ki para mensim ki bakodor U Blei U Trai U jongi haba ula khot yo Abraham ula jitru yo sembai jong kabalong gajat benriu Israel ba kani gajat benriu ya ka bau blei ula khot ula jit uda kwa bakani kalong kan nuksa laning ila ban ong bakan long ka role model syaki waipat ki jat benriu ka perthai bakin yo I bat kin yo tip syapang U Blei uba im bat U Blei uba shisha bat bakin but ya ka kom ka jing im ka bakat kum kabaya daydur kamon ka bakhut ka jaw blei day namar kata bangin syam haga diga ktien U Blei habangi pule yaka bau blei ula wanra yaka ban ai yake jikai yaki liang giba per syapang ka longbriew man briew ka babha bat ka bakhut la ka long haga jia day jaw briew shimen haga jia day lembat ki bayi ngasam ki lok ki jor bat ru kumjo haka jia day ka jongi lembat utrai obo blei ni syamru haka niga ktien ka jaw blei ya ka niga benta naga kitab Deuteronomy kelenong ka ban reu ka khot ka saw hadu ka banyo baka kren hang ni ya ka dor jong ka long ying kat kum ka rukom ka ba daydur kat kum ka mon ka ba khut ka jaw blei kat kum ka plan ka jing product ka ba blei kwa baki long ying ki jaw blei kin long kat kum ka niga ktien ka jong para bangait beit tungin ya shashkor ya ka niga khubor ka ei ka bau try kwa ban kren nakabanta jong abat jong pi bat iki long ying ki long sem ki jongi ka baning kong ka long ying ka ba mat yo blei ka long ka jing kyrkhu ya la ki jong ki khun ki jong ki ka long ying ka ba mat yo blei ka long ka jing kyrkhu ya la ki jong ki khun ki jong ki ngala persang ya ka ban wat lengba ki jingtip ki paper bat nga syam ba hakani ka perthai
barok kiniam Khristan, barok ki jait niam haga perthei, ka niam Khristan kalalong kababun briew tam. Ke jingdon jong ki Khristan haga perthei barok kalong R.9 billion ngut ki Khristan. Bat nang ta bot seki Muslim, kan yang Muslim haga baki briew kidan iwei pon kendai billion ngut. Nang ta seki kiwei pat kiniam. Haka negeri India bait jongi, ngidon kumba R.pon nyoklor ki Khristan. Bat kerpang haga nega jela megalea jongi, ngidon khatnriu lak ngut ki Khristan. Kabalong nyop hosau pon san kendai persen na ki jingdon ki briew haga nega jela ga jongi. Kaba peni bat kaba sakhi yang ni kalong. Baki nong bot U Trai Jesus Christ. Ki Khristan hakari bat aga perthairu. Kila roy shikadai kila nang bon kat balang yat ki sngi bat kisnam. Henry ngimla banlen ya gede jingshisha ki para bangeit bi het paro. Baka longbriew man briew kat balang yat ki sngi ki por. Kala nang hiar hala kesngi kesngi. Kadau baro ki para bangeit bi het kalong. Baki babon ki Khristan, ki snauhun, baki long ki khon Khristan. Henry kim persangpat ia kaban yit yaladi, hatu ki long na ki Khristan. Bon ki snauhun, baki day ki baladon ka kerteng balang, ha kanu kanhuan balang. Henry kim snautu ia ka jinget tenrai, jong ka jing jeliu jong ka jinget, ka baki day bandon. How Jesus Christ, bat kani kalalong ka daw ba kabakraw, kabawat lang iladan bon ki bangeit. Henry kalong briew man briew, hagiba bon kiliang, kilanang hiar kat badang yad kisngi bat kisnam. Ki para bangeit biit U Blei ulapen sngau, lengbau syakri jong u Moses, ya kaban kren hakikon Israel ban ong, to sngau a Israel, U Trai U Blei jongi ulong uwe U Trai. Demen it U Trai U Blei jong me dalaka dot nut baro, bat daka mensim baro, bat dalaka bor baro. Deuteronomy nrilanang kad khot kabasa. Bal adengin pai syaga kita ka testament kabat mai. Ngin syam yahage gospel ka jong Matias. Bau Jisu penskem ya kani ka ka bau lakren U Blei lakren how Moses menba uwe urusah lawan ban tenju yo Jisu ban keli ban ong kum ni. Ko nei kai kano ko kum ka bakraw ka ban na ko hukum. Jisu tiu le thu au men it yo try bo Blei jong me daga do nut jong me baro bat daga men sim jong me baro bat daga jingmot jong me baro kaniken kalong ko kum ka bakraw ka baningkong bat ka bakraw. Gospel gajang Matias, arfu arle nong gad khot kabalai pusan, hadu kabalai pupra. Ki para bangait biit baro, ki para mensim ki bakodor, habangi kam yaladi bangi day ki long ying Khristan. Ngidan kam ban snautu, yakan nega way ke jingshisha. Bahaga nega long renyeng gajongi, bangi day ban don yakata ka jingit ka bangi da snautu, bangi it bat ngi IT lot. How ni U Blei ubangi nget bat ubangi syakri. Kata ga diga jingdawa kabau Blei ukwa ningkong nanga bat napi. Ki Israel haba kila lait na ke jinglang mrau negeri Egypt. Kini kila lek kemen ha kata ka jinglait lut ke bakila yo. Laong ni ngala ban ong ba kila enjoy ya kata ka jinglait lut ha ka jingim. Bat ha kata ka jinglait lut ki para bangit biit ki Israel kila kelalong penban ki balait lan haba kila kelet no yau tau ubala penim yaki haba kila kelet no yau tau ubala pelat yaki naka jinglong mrau ha kata ka jinglait lan kila IT yaladi bakin long ki mrau jong ki ki bathala ki badon ha ka ni ka perthei. Para bangait biit abangi pai keleng saudong. Bonsin mga bat mapiru. Ha ke jingal inti yang nega perthei. Ngikum kelet. Yo Blei ubla penim yang abat yapi. Bat suki po suki ngi penlong merau ya ledi. Ha ki jing thala jong nega perthei.
bat ngilap mit hagita dakaba ngibot no U Blei syadin. Bat para bangeit biit day namarkan ni U Blei U perta saisian pat yang apa dia piling bang negapor. Tos ngau a Israel. Ningalak banbu ni gentien. Tos ngau a piki khon kibalajit U Blei. Tos ngau a piki khon kibalajit ki U Blei. Baka ban ningkong kabangila ban khot yaladi bangi dei ki Khristan bangi long galong ying Khristan kadai habangi hingila madaladi yo Jisu bola pen yangi bat ngi sngouthu ya ka dor joga jingit ba ka bola ai ya ka baka dei yangi ya ka bangin pen phai pat ya ka jingit chu kumba ula dawa wai u Farisi u bekerteng Nicodemus ula long unong sensyar jong gijiu habalawan ban ya syam yo Jisu menmit Jisu ula yo ban ya kren ya slok pat ula airu ya gejikai ka bat ma ya bat ula ong kumni shisha nga ong hami lemda lakha yo briew naka bat no mensim la ban lej apo ke himau blei ya kabalakha naka jong gadok kalong do bat ya kabalakha naka jong mensim kalong mensim Yones laila nong khot kawasan bat kaban riu ki para bangai piit unik komanamas umpat yos ngau meno ya kene jikai bat aka klip mat ya kaba yo ya diang ya kene jikai no Jisu kala pensayong ngan yo ke kaba Jisu udon ya ka jingtmu ban hikai yo Nicodemus para bangai piit mga mangi iwai kum ki bangai utrai ukmi bat ukwa yangi bangin mat ya ka jingka arsin kabano umensim khu bat kadai kan neken kabau blei dawa yangi bang knang bangin sngouthu ya ka dor jaga jingit kabau trai ulapan pau halarulum kalbari tien jau blei ke thu yangi ya wai riu krau jaga jingat ubalong apostol Paul uni ulalong unong ben ya ki bangit uladan ka jingtmuru ya ka ban peniap ban penduk jat ya ki Khristan Henry ka lenti sa Damascus hakata ka lenti jong ka jingtmu ka bamman ka jong ule syam yo Jisu bat haba ule syam yo Jisu ula IT ya la ka joga jingim bat lapen kelalut ya kro komperkhat jo lapen thma yu na dong sa jong bat lapen san yu haka mensim ka jong ya ka jing sngaukit kli ba unlet ban yalap yo Jisu keleng ki jaka bat shisang yu ya ka jing pendap ka apostol Paul ulale haba ulamat yo Jisu ulalet keleng ki jaka ban yathu yo nong penem ubala penem yo ki para bangai piit kani kawai ngakwa ban penpau balada ka donut jongi kadang sngewbha bat ki ki jing thala bat ki ba mentoy ki badan ka bangi ju ya ya ka ban kit keleng saudong ka jing jongi nginom sngau satya ya ka dor jong ka jinglong kbe long kpa kom ki khon ki jong blei nginom sngau shisha ya ka ta ka jingkit kli kom ki bangeit kom no bangin saindur ya la ka jong ka long yeng long sem kat kum ka an ka bo blei ukwa yangi ya ka bangi dei ban le shisha Apostol Paul anda bola mat yo Jisu lapan yo ya ka jing skau ket kli baka dei ka kamram ga jo baun pendap hakaban let ya kaban yalap yo Jisu mangabat mapi ka jing khot kalong ki long kemi ki long kapa ki para bangai pe bangi dei ban mat yo Jisu daladihi bat bangin yo diang ya ka jingket kli haka jingim jongi bangin da sngow baka long ka kamram ka jongi bangi dei ban ya ka jing besar naga jingiaseng ka jingia kenduk ka jongi ya ki khon ki kti ka jongi bat pateng la pateng bat kani ken galong yeng long sam ka bau trai kwa bakan long ka kyrkhu ya ki khon ki jongi ka baar ka long yeng ka badon ki jikai ka long ka kyrkhu ya ki wai ka long yeng ka badon ka jikai ka long ka kyrkhu ya ki wai
ki para bangait beit kum kacai penriu kasih khara nado hendai kulong kuma lai thu pateng la pateng bagi kpa bat ki keme temen jongi ki jia khot ya wer ban lom ya ki khon ki ksiu ki jong ki haleng wer bai bat hangta ki jo yo ya ka ban ya thu khana ya ka ban a ya ka jing sneng ke jing krau ban saindur ya ka longrin yang jong u ne ka khna habadang ke dangsan dei kani ka shlem ka ba saindur ya ki khun pateng la pateng ha ka jait penriu ka jogi bat ngindamar ka tangi ju ngau serong ban ong ya ladi bangilong ka jait penriu ka ba tip briew tip blei namar ki kemi ki pa ki shem ya ka jingkit kle ban a ya ka ji kai ki jing sneng ke jing krau pateng la pateng para bangai biit kapor kala yat stat bat ki jingkela kila bon shigre bat ngi mat ya kan niru hakini kisngi haki long yeng ki long sem jongi ba ya kan kapor la tu no daki ki jing pen bernia ki badon ringkat lem bat ngi katu no ya kapor ya ka bangini syong bat ki khon katu no ya kapor ya ka bangin ai ka jikai ka jiaslok bat ki khon lesi namar ki kam ki dup jongi lesi namar ki jing pen bernia jong ki khmat ki jogi lesi kino ki jing sngewbha ki ba penlap mit yangi ki bangi kelet no pat ya laga jong ka jingkit kle bat dai kini ki bla penrandien ya ka akor longbriew man briew akari bat ka jat penriu ke jongi para bangai bi ngi don kamban kan ma balangi long ki langi long ki ru ka ba kongsan kalong baka de ka kamram jongi ki me ki pa ban a ya ka por ka ba kelut ya ka ban don batla ki jong ki khon ka por ka bangiyo ya ka ban yo i kumno ki san ki he kapor ka bangilaban ay ya ka jikai ka ka badai bat ka ka bamdai kapor ka bangilaban snapru ya ka jing ka bakidon ban yathu yangi ki jing ka bakila ki baki syam ki kendo ha ka jing ka jong ki ha ki school haki par lambat ki parlok ka jong ki ne ha ka ka kep ka bakila ya ka ban ya syam ya kendo kapor ka bangilaban ay ya ka bandon nambat ki ha ka bakin don ya ka jing sngo tengen ka jing sngo shingan habangi don hasenda lambat ki para bangi bihit ngakwa ban shim ya ka nuksa jong ki school ya ka bangi ngilai ki nohikai kinomlong ki batibet lemda ki lej ban pentibet yalade ya ka ban penbet yalade haga kam hikai kire ban pas ya ka no ka kerdan jing pule ka bakam shajrong khnang bakila ban a ya ka jikai ka badai nakabanta kini ki kena ki badang red bakila bansan haka jing start katkum ka jing tmu jong ka skol kum juru kalalong nakabanta jonga bat jong phi kum ki kme ki pa lada ngem shemla mat daladi U Trai kum unong panemu jonga bat jong phi kum nong ini ka ye ki khon pat syapang ka ni ka jinget ha baki khon kenyo ya ka bansan U Blei u ong batu ai bakini ki tien ya ki banga hukum ya me ka digesni kin ya long haka donut jome batu ai bakini ki tien ya ki banga hukum ya me ka digesni kin ya long ha ka donut jome Deuteronomy ka lang ban rew ka khot ka ban rew ki para bangai biit ki para mensim ki bakodor laka dei ka jinglong babha kirukom perkhat babha kirokom kren ki badon akor ki jing sngo thu ya ka jinget Khristan baro ki ladei ban mi na du tenra jaga donut ka bamut na ka jing jeliu ka bangilamat hi ne ka experience ka bangine syam ne kendo ya ka ban mat pat ban sngo thu ya ka dor jaga jing bat ka jinget lada ki noi kai kim shimla ai shispa person ka jikai ka jongki yagini ki khna ki bagi hikai kumno kin khmi lenti bagi khna ken pen ken sei yo so ubabang bat ubathiang kumjuru kalong nakabanta jonga bat jongki kum ki kme ki pa
U Trai uong kum ni. Bat man ye hikaya ki halaki khon. Dia men kren syapang jongki haba me syong ala iing. Bat haba me yaj hakalenti. Bat haba me tiak ru. Bat haba me khiru. Bat men te ye ki kum ka dak akakti jong me. Bat kin long kum ki jing te selang mat. Hap deng ki khmat jong me. Bat men tho ye ki haki syaukat jingkhang ka iing jong me. Bat haki kherdop jong me. Deuteronomy lenong ka briew. Ka khot ka ba nyau haduk ka ba khandai. Ka ong kum ta. Ngis kau thu namar kata. Bau blei ukwa baki kemi kikpa haga judgment Israel. Ki kemi kikpa ki bangeit au blei. Bakin don ya kadang jings kau kit kli bakam biang ya kaman subsa tanga jingbam. Kambiang ya kaban ya kapisa ya kaban penbiang ya jing puli jeng ki khon. Kambiang ban su penbiang ya jing don kam ya met ke jongki. Henry ka ba don kam ru kalong ya kaman siem jongki. Bat ya ka niong ka ktin ka job lay hakapor ka ba kumno ru ngi day ban ya kita ki jikai. La ka long ka por bathia. La ka long ka por batray. Ha ka por bayat. Haki por baro ka di ka kamram jongki ki mi ki pa. Bangin don ya ka di ka jing kli. Bangin tresitam ban pensan hi ki khon ha ke jikai kat kum ka ktin ka job lay bat ngap ka ktin ka job lay ka ong kum di. Ha ka kitab probab arfu ala nongkren khot ka ban briew. Di kayo kena akalenti bodai ban lej. Di on kenria haba ulat temen. Toi kai yo kena akalenti bodai ban lej. Di on kenria wat haba ulat temen. Pila juk keline para bangit beit. Ladapin pule ya ke jingialenti jong ki Israel hari khlau South Host nam. Pila juk keline balai baki Israel. Ki khon Israel ki don ya ga dot note ka ba hadu kata-kata ki don ya ga mensim jo ga jing bom sngawo pila bu na ya ga jing perkhat ya ga ban puson sipor ban kemi balai bakani ga judge briew ka ba blei ulalej ya ga ban pelait kerpang na ga kti jong ki Egypt kem sham don ya ga mensim ga ba sngawo wat la ki yo ia persya ka khmat jong ki ya ki kamba ki ba kraw ga ba blei ulale lengba Moses kadau barok para bangait beit kalong bagi khon Israel layat hu ingi baki lalong hake jinglong mrau saus pa snem hapo ri Egypt saus pa snem kalong ka snem kalau jrong ba ban long ki mrau hakari nongwei bat ngalamot dor let's see habalong mrau mdon syuk ka jinglai loi kilahap ban ko ngo ya ke ka bakatagari ka don ban ong yaki baki hap ban ne ngamod dori ki kmi ki pagi blasan ki hap ban treji tom na du men step adu ban namit ki kena ki susang makiam dan school dan bala ya ka ban yarap ban hikaya ki ya ka lenti ka badai kmi ki kpale si ki lathat nagakam ga bagi trai ki haba kilawan phai si yeng men mit kamet ka jong ki lathat ba abala ka that ka jabing jong ki kamla ban trai kam la le si kila ban skau thu ya ka benta ka jongki Henry kimla ya ka ban ai ka bahatam ya ka ban hikai ya la ka jongki khon bat namar kata saus pas nem kini kilasan klem ka jikai ka badai ya ka ban san katkum ke jikai jong ka ktin ka jau blei bat ngamodor ki para bangait beit le si kini ki khon Israel haba kilalaj nakataga jinglong brau haba kilalaj nakataga kti jong kinong Egypt Henry kataga jinglong jong ka jingbom tip ya ka badai bat ka balaj kadang sensyar ya ki bat namar kataga jinglong jong ki kilong ki ba edonot ki bam sngongo bat ki bam don jinghon kanu ka jing ka ba khndo ki kloi ban khnyom yo Moses bat ki not ru ban khnyom yo blei namar ka jingbam san ka jongki ha ka jikai ka bakan jablei ka don ka jingong ki baro kisdang na yek ki baro kisdang na yek Adolf Hitler urdakaj ubashir khaitam ubala im ha ka niga perthei une ula sanshar ya ka ri Germany naru usnam khat khnai spa lai pulai hadu khat khnai spa saupusan Uni ulalong ka daw jong ka jingki ka tma ba ka baar.
Bat uniru ulalong ka daw jong ka jingyap jong kan riu million ngot ki jiu. Riu million ngot ki jiu. Uni hit Adolf Hitler ulong ka daw jong ka jingyap jong ki. Para bangeit biit pitip nehem bo Adolf Hitler ulang briew ubalasan haka long ying long sem kabapat kabapra. Adolf Hitler ulasan haka jelong kelung kena jo haka ying kabapat kabapra. Kaying kabamdan jingsuk. Kaying kabuhap ban mat ya kajing syak sempat kelam daw. Kaying kabuyos ngau ya kiktien kibasniu kiktien kibasyirkai. Bat namar kata usan haka tagadur jong kajing im ubriew uba donut. Ubriew uba runar, ubriew bamdan ya kamansim kajing sngolem. Bat day namar kata baula kelalong ubriew uba runar. Ubamdan kamansim kajing itip lem. Bat daw upeniap ya kibabon kamansim kiba loy ki kelung ki kena kibalasan bat kibala temen komjo. Bat ngalak ban ong namar kata kajing long ne kabriew kaya thu kaba kumno kalong ying lapensan ya ngalak ban ong ki para bangit biit ya ne kabriew ya kajing long jo na kaba kumno kalong ying lapensan penrangba ya ki para bangit biit kum kalong ying Khristan kaktien U Blei ke ikai kumni ka ong pi ki khon tu ko ngu ya laki kme ki pa hau trai namar kani kalong kabadai ken tu burom ya la ukpa ba dia laga kme kabalong ga hukum kabaning kong badan jingkular bamen yo manbha bat men yo im shlem haga perthai nang tau ong shu phiru kikpa tu wat pen bitar ya laki khon henrai tu bsa pja yaki hakiji kai bat kajing sneng U Trai phiru kikpa tu wat pen bitar ya laki khon henrai tu bsa pja yaki hakaji kai bat kajing sneng U Trai Efesas kelenong kaban riu kad khot kabaning kong hadu kabasau habaki kme kikpa ki ai kaji kai kababha halaki jong ki khon U Blei udawa ru bagi khon ki dei ban shim ya laga jangga benta ya kaban pendam penret bat penkok ngu ha ke jikai ka bagi kme ki pa kila ai namar ka don ke jingkular bat kata ka jingkular ka long ba kin yo man ba bat kin yo imslam ha ka ni ka perthai kin yo man ba bat kin yo imslam ha ka ni ka perthai ladengin yit ilaga jongga jingim ladengin yit ilaga jongga jinge syam ke jaya kendo hakilong ying long sem ke jingi dong ginom yit tang ya kadiga bamenta ngin khmi ya ka ai ka bangila pendap bat laki jong kikibe kikpa bat ngin yo iru ya ka ban sawan kumnong ilale bat la ki jong kikme kikpa namaru bleu la kular bagi ta ki ba pendam kita ki ba kongo ka jingman bha bat ka jing islam kalong nakabenta jongki para bangait bihit ka jingroy jongki kamsdeu hagar ri ka bait jongi kalong namar bangim syam la pendap ya ka hukum ka jau blai halake jong yeng ki sem ke jongi ban bsa ya lake jongki khon da ka nuksa ka babha ka ba ngin penpau dala ka jong ka jingim kat kum kaktien ka jau blai ka bangas ngau si ban yat hu ya phi ki para bangait bihit ki para lok baro habang atrei ka ni ka kam hapdeng ki mensim ki bakodor ki balangap ngam hagi jingdi bat ki jing bam ki basdiu ka bas ngausi kalong ki babon ki khon samla ki la sha ta mrau hakini ki kam baman ki babon ki long ying long sam ki ot ki yam bat kini kim shem la long tang hasar shlong ki la poru kiwei ki banta jongari kasi ba it jongi ngiran kamban kmi ya ka thmai ka long yeng long sem ka jungi hadu kat no komiki kemi pa ngila yele ya ka banikai ki banikai ya ka lenti ka badai namar ong ka tin ka jau blai baladang ngila hikai ya ka ta lenti ka badai kinom kan ria wat haba kila temen namar kata ki para bangit bihit wat la kini ki sngi lakhang yengi ban pelong ya ka jingshakri blai haki yeng mane ki jungi henrengi don ka daw ka bakraw ban aingo yo blai bodang sha yangi
bangin yo ban pendon kam ya gini ki kor ki bor ban pelong ga jing syakri ga jing mani belai ga jongi hagi yeng ru ya kaban ya lum ya lang ya ki khon ki ti jongi ya kaban ya wer ya ki pait ki jongi ya kaban ya senglang ya kaban mani ya kaban pen kraw ya ka kerteng ka jau trai unong pen im jongi bat ha ka jing shem ka jing shing shem yo ya kaban ya tai ya slok yo ya kaban ya Khristan iwei yo ya kaban ya bu tilang hakmat jong U Blei haki jing duai kaying ka de ka shlem ka thamai ya kaban penmi ya ki briew ki ban mentoy hakan ga ri bat hagari ga perthai bat ka jingkhmi lintiru nagabanta ka pateng ka badangwan ai namar kata bakal long ying Khristan ka jongi kum ki bangeit kan long ka shlem saindur ban sei naki ying ki jongi yaki khon ki badon yaga jingiu ka ba pen iu bi yaki saudong saukun ki jongi hakaba lingba ka long ying ka jongi kanwan ra yaki kyrkhu ka ba kraw om tang yangi ki kimi kipa om tang yaga ying ka sem ka jongi henry ka imlang ka salang ka jongi yaka ri ka jat pen riu ka jongi bat kham tam yaka kerteng ka jau trai ubla pen im yagi U Blei kyrkhu ai bakalong ying lo jongi kanda long shisha ka long ying ka shlem saindur nakabanta ka longbriew man briew ka baha nakabanta ka buram ka U Blei amen Ki bangeit baro jong ka Balang Presbyterian Mawroh ki badon halagi jong ki yeng ki sem kumjuru kiwei ki bangeit ha kiwei bet ki balang ki bajupet ye geni ka program ka bawan lingbag YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh Nia U Blei phi haga kateng ka ba im ka badon bor ka jong trai bau nong pen im jongi U Jesu Christ hagani ka Jingiaseng Sngi khatwei tarik ubna Julai haga por shibaji nila yo kumtu ya ka Jingiaseng haga ba I pastor jongi Reverend N.M.Iangrai I balong U director jong ka urban mission jong ka synod sepngi ila ai nagaktin ka jong U Blei ka khubor ka ba I pastor ila ai ka long ka yeng Khristan ki shlem saindur ya ka longbriew man briew ngidwai ba U Blei un kyrkhu yingi lingba ka ba sha skor ya ka ni ka khubor ki bangeit bi ngi kirpan ba phin sngewbha ban pan khre ban lum ye ki jing aingo kat ba kani ki jing ban bana ka dang ya bar hadien bala kut kini ki jing ban bana nyen seyo ban duai ban pan kentang ye ki jing aingo ki bangila lum hagi yeng ki sem ki jongi hagini ka tiyo ka banwan kaladei ka tiyo jong ka women's Sunday bar ka women's week mensem snem ngim sim yo ban rakhi yagani ka women's week hakarukom ka ba light load kuma julong menswa hanrengila yo ban rakhi ka lingba ka YouTube channel mentag snem ro ka long kum jo hi hakaba nyo ya ki Jingiaseng lingba ka YouTube channel jong ka balang an sedang ya ka jing rakhi ya ka women's week mentag snem haga khat tarik ubna Julai ka badai ki singi ningkong haga por nyo buji janmit hagani ka Jingiaseng on your snow ya ka jingkren play ya ka theme ka ba ka Jingiaseng kan the KGP assembly kalapan bet ka theme mentag snem galong ka kerteng U Trai ka long ka kot baskem ya ka bala sim na ka kitab ke proverb ka lanong ka bakhat pra ka khot ka basipo bar ka Jingiaseng kan the jong ka balang kala sania hi pastor jongi Reverend Nansim banai ka jingkren play ya gani ka theme hagamid singi balang khat sau tarik ka Jingiaseng kan the kan penlong ya ka Jingiaseng yelap haga online service jong ka ling bag YouTube channel haga ba I weipat I khot jong ka committee balang jong ka Balang Presbyterian Mawroh I Mr. W.M. Ramsdam in Sam ya ka khubor nagaktin ka jong U Blei ngin yo artli ki Jingiaseng ha ka singi U Trai ka wei ha ka por shibaji men singi bat ka wei ha ka por san baji janmit ha ka por shibaji men singi ngin yo sngo ya ka khubor na I wei na ki longkmi na ka Jingiaseng kan thei Balang Presbyterian Mawphlang imis imidaka kharshiyeng barha ka por san baji janmit ngin yo sngo ya ka khubor na I wei pat I longkmi na nongston
I kong graceful boni. Ngi dwai ba U Blei unisnei ban kyrkhu yengi kum ka balang bat kham tam kum ke Jingiaseng kan thei bat ki longgieng longsem ki jongi lingba ka ni ke jingra ki ya ka Women's Sunday bat ka Women's Week menta ke snem. Hagatai ka wei ka tiyo arpusan teri ku brai Julai ngin yo pat ya ka Jingiaseng kumba julong bat I wei pat itmen mesan jong ka balang itmen mesan PS Karniyor in I ka khubor na ka ktin ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu lang yengi baro lingba ki Jingiaseng ki bangiyo lingba kini ki online ka YouTube channel. Hagani ka por ngin penkentang no ye ki jing aingo bat ki yeng ki sem ki bapet ye kini ka program sngewbha ban penkre bat ban lum ye ki. Hagani ka por ngin dwai na ka benta ki jing aingo tongi ye dwai. Kokpa jongi bahabneng U Blei U Balang U Trai baru kenrat jong ki met ki mensiem ki jongi U Trai baru kenrat jong ki yeng ki sem ki jongi U Trai baru khli jong ka balang ngi wan kumni kenrat bi ban aingo yeme namar ka jingelam ka bastat ka jong me yengi kum ki khon Khristan bad ki bangeit ki jong me hapdeng gini ki sngi ki badap de ki jing ki sngi ki badap de ki jing kotlat kat shabafai kisngi ki badap de ki jing khuslai kisngi ki bangi don hapdeng ki jing lengkhom jingmot kisngi ha ka ba ka jing light lo jong ka lek kawan ka tri ka ta bad ka jing sekri kamlong su kum ba kala julong ha ki por ki bala lek no henreng ya ngo ye me ko konran ba me pen yo ye ngi ke ni ka lan lingba ke ni ke YouTube channel bangin yo ban sakri bat ban pen sngo ya ka khubor ka ktin ka jong me se ki yeng ki sem ki jongi bat sagi para bangeit baro hagani ka khlimat ka bamanta ngidon kini ki jing ai ki baret ki bangila penlang ki bangila lum ki bangila wanra hakmat jong me kan ran bi ngidwai ba men isnei ye ka ban kyrkhu ye ki ngidwai ba men isnei ban pan kantang ye ki chano sabaga balang chano sabaga ki kam jong ka balang kinyai kan long atrai bi na ka banta ka jing pen khrau ya ke hima ka jong me ka jing pen yar ya ka jing sakri jong ka balang hagani ka ri ka jongi ngidwai atrai ba men kyrkhu ya ka jing sakri baro ka bangile yo kham tam me ka khubor na ka tien ka jong me baganda long ka jing bam ka badai men sim na ka banta jongi to pdiang atrai kini ka jing dwai bered to sngau ya ka jing khot karpan to map ye ki pom ye ki jing tlot ye ki jing duna ki babon ha ka jing im na bai gini baro ngingo gide mi pan ha ka gerteng ka badon bor ka jong U Trai o balong nong panim jong U Jesus Christ amen. Ngiaingo U Blei U Blei alam ya ka jing sakri ka jongi daduk ka basdang haduk ka ni ka klip mat ya ka bangin penwai no ya ka to U Blei under kyrkhu ya phi baro ki khon ki jong U Blei ki bala suspa ki jong U haba phi snap haba phi ya sakri lang lengba ka YouTube channel jong ka balang U Blei un long rengkat lembat phi iwei bat U Blei un kyrkhu ya ki yeng ki sem ki jong phi ngini penwai no ya ka ni ka jing sakri ki jongi da ka bangin ya snok lang ya ka ban yarwai ka number jing rwai ka ba sanspa arpu ar ka number jing rwai ka ba sanspa arpu ar yeng Khristan basen syar U Blei jing suk kadan hangta ki jingero badap baslei ya U halakarta tangha U ban IT bat ya U ban sakri man laga sngi man laga por ulong uba kordor. Ying Khristan basen syar U Blei Ding sung ka don hang ta I jing ya roba dam baslei ya U hala karta Tang ha U ban IT ban ya U ban syakri
Malakasri malakapor ulong uba kordor Malakasri malakapor ulong uba kordor Các thiên jong U Blei ka bakor iing Khristan Tang makahi ka ba ai bor Men sim tlon ka Khristan Jing kular don hang ni Lit ya ka ban puli Malakasri malakapor Kalong ka ba don bor Malakasri malakapor Kalong ka ba don bor Jing dwai na iing Khristan In yalong barabor La chang kani ban roi ban san La dangi la nyokor Jing pen shoy u soy chan Kim la ban tur hajan Namarasen da jong U Trai Kabor jing jom un ai Namarasen da jong U Trai Kabor jing jom un ai U Jisu ukwa ban sin char Ying Khristan baropar Yang bat penlong U kli jong ka On rina ki jing ma Lada kiwei kim tre Hukum jong uban le Mga lembat kaingin ai Jing Shakriya U Trai Mga lembat kaingin ai Jing Shakriya U Trai Tungin ya why not Akabuay no jong kaniga por ka jing shakri ka bagiyo shipor lembat me atrai Isnai agaban kyrkhu ya ki bentab baro ki bangiloyo ban pendap Batu shan sharp ru dalau jong mensi bakhu jame Bat baka ketin ka jame trai kan ye long ka bor naga benta jong ilang iwei biwei Ya ilong rekat lembat la ka jong ka balang O lembat ki khot jong ka baro nadu kinong syarai lembat ki para bangeit bait iwei biwei Hakaboy no tu da ai baka jengai badap biang trai bat unang penem bait ya jingi Jesus Christ ka jingit ba ka ba phla ka ba mayan ka jau blei pa lemro bat ka jinga slok ka ba ye pensat bor men sim khoi to ai ba kini ki jingker khu lai wei blei kini ai shong dap krai ren kat lembat ki long ying long sem ka jingi baro wei pi wei ki bangai ki ba syakri ki ba mane ki ba pendan borome me hakan ni gari ka jingi ru bat keleng ka perthai menta bat halagarta amen